toh kublai si bon baro bapila ya pelat por khanang monwan mentaksi hang ni ban ya kelum lang ngan su ai kublai be direct ya baro khoj hi bat kham kerpangan ai kublai ya ka seng samla lai mukhra pelun bakala pelong kum kani ka san kum mentaksi ka ba along ka ik ba dan kam hakini ki jing ya san perthai mentah haba kini ya kran kini dulu meneng supaya ban petang hang tai hajrong ka ko holding tai hajrong batho worried about the healthcare facilities ya petlang kabat tho na po ka BJP tengah sukan mau hakapor covid ngatrai ka sensar ka BJP yang niya hakatu por ngi along worried sisa namartang sudan bapang covid kabel lahe nela ni kilong yang long semdu kedan kijing sitom ka bajur henry bangan sedang kita kirukom banong ban keren sipang jonga bat sipang ke parti jonga ngi di ban keli swa kijing keli ki bon palat nganum keli than si bon ngan keli swa tang ko kijing keli baki ong ki brio bak parti kongres mentam don brio shu pise phile le yu untuk ban krusum nga ka parti kongres menta kala nang khlan namar babar okhot ki soput lahablut ki selaput lahablut udieng sisien balahap kita umi biang lagi batamai unmi bha bat unang so bha kasne mabanwan lai kejing keli par kabalong namar bangi di ban sutho ka sarkar menta ba ka sarkar kini ki kindia snam kale ayu na menta jongi ka covid kade gawai ka kasino kade ka baar kiele banwan ra da ka jaka khalai hapo meghalaya jongi ha ka por bingi don kam ka hospital super khat bhi ke jingmut super khat jing ni brio ka long kumno ka balai ka long ka border issue ka bagi uang ukonrat ka ka give and take hang thia pilang kata pa mengele nutrition bangal yi di khmat ajong ngi give away ka we ka lek ka bahe bha ka ba produce do kha bat ngi take pat iwe kentot ibarit ha ibadi tang i jakalum jingtap jongki asmis bangimla bale airu kum kita ki jing le jong ka sensar khadar menta nginda pet ya ka constituency le jong tana ya kran tak phang ka state ong yang hakini ki khatsan arphus ne menta ka development eu phila eu i hang ne constituency ka virona ka lien ka standard tang ka kerteng slap san minute adab ka sulok hang ne khamat jong ka KFC bi internet ka restaurant phenda cross lap ka tieng sha phasi hu wayar Pindalit setiap sekendong senong remau, habau ngiano damit, upai uya nap pedang ke footpath iju besen. Perkat pi kita memberiu kinya yang tu lada ki ur kan jayu. Kita kijing keli balai ngemnot ban keli, ngidai ban keli. Bat buan kijing keli ki bedang buan. Ke investment iu ngilayo ang ni. Ke investment ke beningkong ya kadi kani mentah baki ong ke beriu ke smart city project. Ki yasna kanya kata ke beling ke bahe, hendak kanala ke don. Rasai kat nang he katu beling kat nang kiu katu kayo, which is very good. Kabahayang i. Hindi he kata kanala. Kata ka sinsar khadar jungi mata bam yu i sa jangay. Yu i tang ini khmat juti la jong. Ya betang hapo ba yu i hindiat nsoj. Nakata ka daw pini i ka light mukha mata ka poy hakan ni ka klipmat. Ba pinda pet kam ikop shu ba kaday kata ka education hub. Kaday kata ka most prominent locality in the entire city. Kam don show kata. Kata ka daw ong ifi ka vision jongi di ban ya pet bah. But ka vision jonga da pisu ka kran ni kata. Kam day na mata kata ka manifesto jong ka party nga kran pang manifesto jong la jong. First and foremost ngong ka unemployment ka jingdo kam ju kina. But ban pen kuat ya ka unemployment ngidi ban kan mau baka ngidi ban wanra swabyang ya kata ka education hub. Kani kadai ka education hub jong ka state barokaway, but ka jong ka northeast barokaway. Hang ni ki school ki babatam kidan hang ni. Bat nga suklo bangaro nga day way ni ki student jo kita ki school. Bat nga kwa bakata ka education hub kanang kiyo sa kamat. Employment dan pa. Pinapit sa ki drop out jong ki kana jong hang ni. To kumno ki kana ganum drop out tong mapi. Lado uhmen ula pa school ba ula pa MSc yokam. Tu parau nong pama ngan betul yungan song school. Tu bahabi song bihayeng Kam don show ta jing mentoy ngi benlaj. Henai pinape sia chrum seneng. Kat jing buan ki kena jungi ki jong bagilong desperate ban kamai. Ki thit ka skuti. Men hakane kumno
kikang lenti wood ya kata skuti. Hoi nyamna banong dependent kita pido. Balada ngawan mga ni ngala banong iway puway kuna bakwa ban kamay kita kijat jing kamay nginwan ra mangida ka app ru. Balay ngin app kita ki company bahe ban sna ka app ban bam pisa maki. Ngin national di mangingila kamday ka bae ka basuk. Hajulong katangi pay sa iki utility services. Katno khna iso nang menteri kam hadu mentam parla. Pinapet ba? What the school kum ki St. Anthony's hadu menta. Ke electric vehicles is the future. 2035 every car will have 50% of vehicles can long electrified. Pinapet St. Anthony's hadu mentaru dang penmi sa ka course na engine kali. Nganaya kanan mo padam tu sin ngong sir. Mladai kapur bang hikai no tangki electrical engineer ban penmi show bangin long future ready. Kikernga kan? Tamangide ban penilenti mangiken kum kijat bendiwi kita. Ke healthcare perkat pihak kan ke constituency jungi menta. Kadantang arteli ke UHC. Balik tahu tang you blood pressure ru kaplech ki hospital behe. Ngabtanai baladan kam UHC show kambun. Bat najrong katam dei tamadan UHC kambun. Kumbong iba mene kita wai ki sumar sukheru ki di ban kam duna kador. Ke insurance plan ru kampat bah. Dang namar labun babam pisa ki nong mikmat te. Ke sarkar kam don syu pisa ban insurance plan ki pat ba. Sakut sa insurance plan ba arlak yu. Pinpoy ka bil ka ba 10,000 ru khap siu ma phi lifesan. Ke siu sarkar tang 1,000. Kita ki jingkeling habya kali. Ngin wan ra kita ki jingper habang iyo kalenti banyan. Pinapay ke infrastructure ngakwa banlong ya kalaj mukra ka ban kam best ban ya ka PB. Kam day ka kam ka bae pinakali yang ay kata. Ngimday ban shy away na ki kini ki road side bang yakran. Ngidi ban yan nang ban rehabilitate ya ki kibon ki jaka ki bangila ban rehabilitate ki road side hokers bumday bomdan. Tambak kajing scam jonga kalong ba at least ngin ay ki ka jaka ka bakam ba. Kidan ki jaka sarkar kum ketika DHS. Na pedang ke DHS ke gate beli itu isi phopot ngim la ban sim bat sna ka jaka ka bakam ba. Kadang ke jaka Ahmad Edmonds ketika fish deal. Ketika sulok baru kau yang tu ngila ban reclaim bat sna ka we ke jaka bak baru kau ki hokers kin laj. Ke self help group ngini ban sedang. Single mothers empowerment kata ke badan kam buat ke kongres su ko ong baru kau ke state ngin ai ya baru kau ki bahapo ke BPL lai hajar tingkasi benai. Kataru kadiga ike bangi hap yarap na markat jing yang junging UI baki keme ki long keme ki bomdan kpasu ki sem jing jinar sitom hande ngem dei ban supen biet ban ai si hajar sip nai ngin ai pakas nan tama ai ki baduk kenang bakin im kataru kadiga way ka governance kumoong iba Avner mene ka report card ka town hall discussion ka bangi hap yadan man la kapor bat kasnong katao dei ban yat lan Handai bangin tip gibriu kumnuang ipelut pisah syane syatai bak hakanu kadukom ipelut pisah ru kidi bantip kita baru khot kidi ki na pedang kita ka jingkwa bantrai kam jungiru